Paralok, nga pdiang sngewbha biang ïa phi sha kane ka channel jong nga. Ka video mynta ka sngi ka dei ka story kaba sngewsynei bha haduh katta katta, ha kaba la don kawei ka jingjia kaba shisha, ha kaba la don kawei ka longïing jong u Abbas bad ka Shabana ka lok jong u, bad ki ïa don ruh arngut ki khun, kawei ka kynthei bad uwei u shynrang. Ka khun kynthei kyrteng ka Sarin bad u khun shynrang pat kyrteng u Shahbaz. Te la ong ba uta u Abbas u kpa ka ïing u dei tang u nongrep, bad ha kata ka por u don ruh ïa ka jingpang cancer ha ka met jong u, bad na kata ka daw um lah shuh ban leit rep kumjuh ban leit bylla. Te naduh ba la pang noh u kpa ka ïing, kata ka longïing ka la ïoh mad ïa ka jingjynjar bad ka jingkyrduh kaba khraw bha. Ka jingduk ka la ban bha ïa ki, bad namar kata la hap ban pynpep skul noh ruh ïa ki khun. Te la ong ba ka Shabana ka lok jong u Abbas, tang shu lait por ka la shu lap met tang ban ïa text bad ïa kren phone bad uwei u shynrang. Bad namar kata ka la shu shong ruh ïa lade shaba marwei khnang ban ïoh bha ban ïa text bad ïa kren phone bad uta u shynrang. Hynrei u Abbas pat kumjuh kita ki khun jong u ruh kim tip bad kim bna ei ei ruh em ïa kata ka jingleh buit tuh bad ka jingleh arsap jong ka Shabana. Te wat lada u Abbas u la ïoh ïa kat kata ka jingpang ka bym lah shuh ban pynkoit ruh, hynrei u hun ïa kata ka nosib jot jong u, bad u la ïaleh kat kaba lah ban pyni ïa ka dur khmat ba phuh sngewkhia jong u ïa ki khun kumjuh ïa ka long. Hynrei ka lok jong u pat kam ju burom bad kam ju kheiñ briew ïa u, nalor ba u pang, imat ka la isih bha ïa u namar ba u la pang slem palan. Te kumta la ong ba ha kawei ka miet, katba u lok bad kita ki khun ki dang ïohthiah bha lyngngai, ka Shabana pat ka la khie sor bad ka la lum ïa ki sopti sopjat jong ka baroh, bad hadien kata ka la mih noh sor na kata ka ïing ha kata ka miet ban leit ïashong noh bad uta u briew uba ka la ju ïa phone bha baroh shi katto. Te uta u briew u dei uba riewspah bha, bad u la ïalam shisha ïa ka Shabana sha la ïing jong u ha kata hi ka miet. Te la ong ba ynda la shai ka bneng, uta u khun shynrang u la khie thiah dang step bha, bad ha kata ka por u la shem pynban ba ka kmie jong u kam don ha ïing. Kumta u la wad baroh kawei pa kawei ka kamra bad kumjuh shabar ruh, hynrei um shem satia ïa ka kmie jong u. Bad ha la marwei u la pyrkhat ruh ba ka kmie jong u imat ka la leit jingleiñ. Bad kata ka khun kynthei ruh ka la kylli ïa u hynmen ba shaei i mei, bad ma u ruh u la jubab ba nga ruh ngam tip shaei i la leiñ. Te kita ki khun ki la thngan bha, hynrei ki khiew ja khiew jhur pat ki thylli, em don jingbam shuh. Te uta u khun u la wan ïathuh ruh ha u kpa ba ka kmie jong u kam don shuh ha ïing. Kumta uta u kpa ruh u la lyngngoh bha. Te uta u khun shynrang u la leit peit ruh shibit shibit sha phyllaw, ïoh lehse un ïohi ïa ka kmie jong u. Bad kumjuh kata ka khun kynthei ruh ma ka ka la khuslai bha. Uta u khun shynrang u la leit ai um ruh ïa la u kpa ba pang, bad u la kylli artat ruh ba, hato phim tip seh pa shaei i mei i la leiñ? Uta u kpa u la ong ba, wat khuslai khun, in sa wan hi shibit da miet. Te kumta kita ki khun ryngkat uta u kpa ruh ki la ïa ap bad khmih lynti ïa ka Shabana ba kan poi ïing. Hynrei kata ka jingap sah bad ka jingkhmih lynti jong ki kam sngewsih ei ei ruh em, namar ba ka Shabana kam wan phai ïing shuh, ka la leit sha jngai bah. Te namar ba em don ei ei shuh ha la ïing, bad wat tang ban bam ruh em don jingbam shuh. Te kumta uta u khun shynrang u la leit wad kam kat shaba ïoh. Bad ha kata ka jingleit wad kam jong u, don ruh kiba la kyntait ïa u, bad don ruh kiba la ai kam ïa u. Kumta haba u la ïoh pisa u la thied jingbam ha ïing, bad ki la ïa bam lang shi kpa shi khun. Te uta u khun naduh ba em don shuh ka kmie jong u, ma u um ju ïohthiah bha shuh da miet, namar ba u la bun jingmut jingpyrkhat palat ba da kumno yn leh u kpa ruh u thiah pang, bad ka para ruh ka dang rin. Te la ong ba hadien katto katne sngi, uta u kpa u la jur bha ka jingpang jong u. Bad ha kata ka miet u la sneng ruh ïa uta u khun jong u ba u dei ban leh tipsngi, bad um dei ban ïeh marwei ïa ka para lajong, bad u dei ban ri ban sumar bha ïa la ka para lajong, lada long kumno kumno ruh. Bad u la kyrkhu ruh ïa ki, hadien kata pat ha kata hi ka shiteng miet u la khlad syndon noh na ka pyrthei. Kita ki khun bapli ki la shu ïam pait dohnud ba mynta ki la sah sa tang shi para, da kumno pat yn leh. Ki para shnong para thaw baroh ki la tip ïa kata ka jingkhlad noh u Abbas. Kumta ki la wan sngewlem bad la tep noh ruh ïa u. Te uta u khun shynrang hadien ba la khlad noh u kpa jong u, ma u u la leit bylla ha kawei ka dukan sha na ka bynta ban ai sha bad khlieng jingkhlieng ruh. Te kumta ka jingim jong kita ki shipara ki la shu ïa im kordit bapli khlem kmie khlem kpa. Te haba phai pat sha ka jingim jong ka Shabana, ma ka hadien ba la ïashong bad uta u briew, ma ka ka la mut ba kan suk kan saiñ ka jingim jong ka. Hynrei markhongpong pynban ba ma ka ka la ïoh mad pynban ïa ka jingim kaba kordit bha hangta, namar ba ka la shem pynban ba uta u briew u dei uba la ri arngut long, bad u la pynïashong lang ruh ïa ki ha ka juh hi ka ïing. Ka Shabana ka la shah teh mraw bha hangta, bad kam ju ïoh lad shuh ban mih shano shano ruh. Ïa ka la shah set kut beit ha ïing khlem lait mih shuh shabar. Te hangta ka Shabana ka la kynmaw ïa ki khun, bad ka la shu ïam marwei marwei ha ka jingbabe. Te la ong ba ha kawei ka sngi, ka Shabana ka la ïoh mih tuh noh nangta na ïing jong uta u briew. Bad hangta ka la pyrkhat ba ban leit mih biang noh sha ki khun ruh kam sngew nud shuh, namar ba ka la sngew lehraiñ palat. Bad kumjuh ka pisa ruh kam don shuh wat tang shi tyngka ruh. Ka Shabana ka la long kum kaba bieit, bad hadien kata ka la leit shong khrong ruh ha kawei ka jaka harud surong. Te ki por ki ïaid, kita ki khun ki la heh la san bad ki la ïa samla. Bad hadien kata, kata ka khun kynthei ka la ïathoh noh, bad ka la don ruh la ka jong ka ïing la jong. Te uta u khun shynrang pat hadien kata ma u la leit bylla noh sha jngai, namar ba mynta ïa ka para jong u la don ba la ri la sumar, uba dei u lok jong ka. Kumta ma u u la sngew laitluid khyndiat. Te ha kata ka jingleit bylla jong u shata, ha kawei ka sngi u la shem ïa kawei ka nongkhrong harud surong, bad u la pynnoh pisa ïa ka. Bad ha kata ka khyllipmat u la ithuh pynban ba dei pynban da ka kmie jong u, da kaba u la ithuh ïa ka dur khmat jong ka. Te mar kumta hi uta u khun shynrang u la ïalam noh ïa ka sha hospital, namar ba ka la don ha ka jingbym koit bym khiah bha ka met jong ka. Uta u khun u la pyntip ruh ïa ka para jong u ba u la shem biang ïa ka kmie, bad mynta ka don ha hospital. Kumta kata ka khun kynthei ka la wan sha hospital, bad hangta kita ki khun ki la kylli ïa ka kmie shaei ka la jah baroh shi katto, bad balei ka la ïeh noh ïa ki. Te hangta kata ka kmie ka la pan map ïa ki, bad ka la ïathuh lut ruh ïa ka jingjia baroh kaba la dep jia baroh shi katto. Bad kita ki khun ruh ki la map ïa ka. Bad hadien kata ka jingmap jong ki khun ïa kata ka jingleh jong ka kmie, kata ka kmie ka la khlad syndon noh hangta hi ha hospital ha kata ka por. Te kumta kita ki khun bapli naduh dang rit haduh ban da ïa heh ïa san, hynrei kim ïoh ïa ka jingïeit kmie kaba pura. Paralok, kane ka story ruh ka la poi noh sha kaba kut, bad nga ngeit phi la sngewtynnat bha ïa kane ka story. Te kumta sngewbha like ïa kane ka video na ka bynta ki story ki ban wan. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa ka por jong phi. Khublei shibun.